Hato ka jingtyrsuh bad pynkhuid ïa ki bniat ka dei ka jingbuhrieh sha ka koit ka khiah jong ka kpoh? Phi la bym suidñiew ïa ka kyndon kaba donkam bha ha ka jingpynmlien jong phi kaba man ka sngi. Ka jingshut ïa ki bniat ka dei ka jingleh ka bym da donkam ban pyrkhat. Ka jingtyrsuh pynkhuid ïa ki bniat pat ka dei kaba la ïaleh bym suidñiew barabor. Hynrei ka don ka jingktah kaba heh bad kaba donkam na ka bynta ka koit ka khiah jong ka kpoh, pynpaw ki riewshongphaw. Ka Mami Agarwal ka sam katto katne ki jingpynsngewthuh kiba shai ba kumno ka koit ka khiah jong ka kpoh ka sdang ha ka shyntur jong phi. Ha kaba ki bakteria kiba bha ki im ha u thylliej, ki dohbniat bad ki bniat, ka koit ka khiah kaba bha jong ka kpoh ka sdang da ka koit ka khiah kaba bha ha shyntur. Bad kumno ngi pynbiang ïa ka koit ka khiah jong ki bniat ka ktah ïa ka koit ka khiah jong ngi baroh kawei. Ka la ong, ka jingbym leh khuid bha ïa ka shyntur ka lah ban ïalam sha ki jingeh ha ka koit ka khiah jong ka kpoh, ha kaba pynlong ïa ka jingpyntyrsuh pynkhuid ïa ki bniat, ka jingmlien kaba donkam bha ka pyndonkam. Ka Miss Agarwal ka kren shaphang ka jingdonkam jong ka koit ka khiah hapoh shyntur. Ha kaba ka ong, ka koit ka khiah ha shyntur ka dei ka khyrdop sha ka koit ka khiah jong ka met ka phad. Bad ka la kdew ïa kine ki jingmyntoi harum na kaba tyrsuh bad pynkhuid ïa ki bniat. Ba nyngkong, ïaleh pyrshah ïa ki jingpang ha ki dohbniat. Ka jinglang jong ki jaboh na ki pngit jingbam ka lah ban ïalam ïa ki bakteria kiba lah ban rung shapoh kpoh haba ngi kthai ïa ki jingbam jong ngi. Ka jingtyrsuh pynkhuid ka weng ïa kine ki jaboh ne ki eiñmiñ, ha kaba pynlong ïa ki dohbniat jong phi bad ka kpoh jong phi kiba koit ba khiah. Ka bynta kaba ar, ka jingkham sma khuid ka shyntur. Ki pngit jingbam kiba sahkut hapdeng jong ki bniat ki lah ban wanrah ïa ka jingsma shyntur. Ka jingtyrsuh pynkhuid ka weng ïa kine ki pngit jingbam, ha kaba ih ïa ka shyntur ha ka jingsngew khuid bad sma khuid. Ka weng ruh ïa ki bakteria kiba sniew bad ïarap ha kaba pyndon ïa ki bakteria kiba hap ha kpoh. Katkum na ka Mami Agarwal, hangne ki don katto katne ki jingai jingmut kiba treikam ban pynneh ïa ka jingleh khuid hapoh shyntur ha ki khynnah. Ka kyndon kaba nyngkong ka dei ban pynshlur ïa ki khynnah bad pyndon ïa ki jingmlien ïa ki jingleh khuid kum kaba shut bniat ïa ki bniat jong phi shakhmat bad shadien ruh ha ki 2-3 minit arsien shisngi. Ki jingleit check up barabor ïa ki bniat ki dei kiba dei ban leit bad ka ai jingmut ban leit sha ki doktor sumar bniat shisien shisnem ban lait na kino kino ki jingeh hapoh shyntur. Ban pynduna ïa ki jingbam bad ki jingdih kiba thiang, khamtam ki mitmit kiba dam bit, ka lah ban ïarap ïada na ka jingbam khñiang jong ki bniat.